Kulay pi baro sisi pedas bai pi shikani ke video ni klimat nen sing dah tapi ko video bing keren halor kimat mo per ti hendre hakani klimat kani ke video kade shapang ukhui le ni dumal ni gutka biri bat kiwe ki jingdi jingbam ki bangi shem hakamet ka ba khta pa di ka kwat kya jungi kani kadi kalai phui trek jumbana jimbang arjar phau hakaba ka prethi baro kwe ka rakhi ka ta ka world no tobacco day te lani kade kata kasngi kaba larakhe kaba ong ya utau duma secret bat kiwi ki jajini jimbam ki bangi shim ki balong ki basneu na ta kamet ke jongi timong e badi tangani kasngi bingi long nginum le su matang sele beng la shai hendre kade kaba raise awareness kaba pentip ba is pang jingma jung tau duma secret kabalapan kata tang yangi hendre kabalapan kata ru ikbe bethan jongi kabalapan kata lut ya kayo ka kot bat ya kanadong sadong ru kaba wan kabalapan wan ra ru ya kajing sosi haki yang kisam ke jongi kumjo te kani ka de kat kum kajing plai ba jong WHO dengan sabu ita kaling hapo jong ni ke video ru kumjo hendre ya mentahi namta kajing te ba shapang kini ki baro ngan IP khendat ki katu kani ki ba pi baro hi na pring jingi don kam su thu ye ka jing long jong di ye ka jing kta jong di u duma secret ba kita ki jingbam ki basneu hakamet ki jongi baru kumnu ka kta pat ya kita ki we ki ba long ki ba ye bethan jongi ndi ki badan hajan jongi te kini ki long ki ba fi don kam ban tip sha ba ngi don kam ban tip lang ma kata ka long ba ka kan kani ka jing kta jong uni duma ka jing kta jing secret duma bat ki we kabaningkong kamangfa ban yathu apreng jong phi kalong ba kumno bo niu duma ukta yubreu uduma hakajing sisa usimno ikajing jong kumba siteng silyang jong kita gi breu ba pendan kam yu tikidan kumba prapholak ki breu ki balai ki bakhlano man la usnem nakadaw jong jing pendan kam yu duma ni kajing di duma ni jing bam ti good ka bar ki we ti henry shipholak pat na ki dei ki ba shakhta ome biki de ki ba le kumta ki ba di secret bat ki we hindai ki dei kita ki ba don hakata lempung jong kinong di secret la banong no kimdi hindai ki sudon marjan lani ki la bende ki khun ki kti lani ki la bende ki ba yeng asam ki ba don lang hapo yeng jong kita ki breu kita ki ba di duma di secret bat ki we bat ka kanthuk ru ita ki breu ki ba tray hagi ki factory ki ba tray ru wat hagi ki jaka ki ba shna ki ba rep ya uto duma ti kidan ki katu kan itali kiri ki babon ngamong aja katu kan itali kiri hindai kidan ki bon bah kiri ru ki basanya ha kata kajing rep ya uni tobacco mo uni duma te but what yakiru ka kata ki khode kata komputa green tobacco sickness lani kata kajing yo jing pang lingba jong ta duma bedang jerngam bedang bedang don khper what yakiru ka kata komju tang kata ru ndrei what haki industry lani what haki factory ki basnai to dumaru what gitaru ki breu ki kenthop hapo kata ka shipholak ngot ki breu ba ong ki baju khlat man usnem i what yakiru ka kata komju te kani kajing penan kam jong ni yauni duma secret ka kta wa ka yo ka kot ka kta lut wa ka kot ka khia jom ki babun te ka khamtam la ya kren shphang kita ki ba di mo te ome atang baka kta ya kani ka ya kamet ka phat ke jom ki shimet te reiru kani ka laban kta ru wat ya ka longdin ka bansawan ru but kalaban wan ra ru yiti jingpang ki balong kum ki ba ring penihar mensim bon apeng jingi ngitep hai pang new covid-19 ba kalong hi te kadi jingpang ka bakta ki jing ring penihar mensim balar day ba jumelen ru bandan ki jingmalen bandi secret bat ki we kalaban bu jinge ba bengelaban jam shaprang ban liyeng yale utau yang jingpang mo te bat kani kade ka we ni ta ki jing kiba di duma di secret kila apnya shem ti nalor nang taru karkum gele chu hangni ka batai thik pathek kita ki boro ki jingma bat ki we bakata ka long bakala ban kta ya kini ki do jam akalong hau tingkro jongi bat kini ki doktor kini ki tor ki jongi maaf ya kini ki tor ki jongi ba kala ban penkhe ki jingpang cancer ha ka khle hau rendang wat kumju roh ni tingkro jongi ani kanika benta ka ring penihar mesim ka babam badi wah kita ki bentaru ka kta kala ban penkela cancer ti nalor nang ta
kabala ban kataru wadi kini kirmiang suntur kala ban kataru ikini ki do beniat bat ki we ban penmiru iki jingpang ki ba pher la kalong ki jingpang beniat dan ki ba lalu no ki bala ban bamlut ya ni ka suntur ke borok we ban kata kala ban wanra ka jinge ha ka jingim ke jongi we pi kala ban wanra ka jinge ka jingim ke jongpi ka ba man na kasngi kala ban penduru ye pi ban bam bandi namar kita ki jing stom ki bala ban mi na ka daw ka jing penan kam mi tau duma secret bagi ki jing bam ki bamlong ka jing mentoy nam ta kamet te ki babun hi kuma prapu persen na kataka iwe pen lai billion ngot ki beri bepenan kam itu duma ni secret bet ki iwe hakani ka perthai jongi kidan kuma prapu persen na kita ne ki badon hakiri ki ba duna ka yo ka kot ka bamod hakiri ki ba khamduk di hangta ki babun kita ki nong penan kam yu duma te but kani ke jing kata ko ba kata mangom ne kamne ke ba kata tang yeu tau briu badi ten rei mentang ngan yitu ru ipish phang kumnu ru ka kata ya kita ki briu badan marjan bathi lani kita ki second hand smokers lani kita ki baong ki kita ki briu ki ba mdi ki badi rei ki badan lang hajan bakata kalong ma ishpolak ki ba khlat ki dei namar be ki don ke jing dei ke bajan ber kita ki briu ki badi duma bat ki we bat ka penong ki be ki kan khlat klem dei por na ka daw jong ka jing bamla ring pen her men sim ka ba khata ru ki jing pang hat bat ki we ta kata ri ki don kuman ribu san hajar mut ki khna man malus nem ki khlat na ka daw jong kata ka jing bambyang ka rukom ring pen her men sim ka jong ki bat ka ba dei hiru ka daw ba jong kita ki kata ka second hand smoking lani kata ka jing di duma indirect no nakadaw jagi kimi ki pala ni jagi beri badan hiyang sem riu pausan hajan ngot ki khlung khna ki yap na kani kadaw ti kalong ke ka bama ya kim lang salang gajongi kalong ke bama wadi ba ye ba thon gajongi la dangi le ki beriu kita ki ba jumelin hakum kini ki jingdi jingbam tang kata handai kala ban kata ru iki longkemi ki bedang armet kabala ban penmi ru iki ki yaki ka complication hakapor bakhai ki khlung badu kumju kala ban kata ru wat idai khlung bedang pun hapo jong ka kemi kinu hi ki jing bam jing di kinu hi ki duma ki sikrar berkiwi ki long ka jingma ki la ban shimno e ki jingim ki jongi kai la ban shimno e ka kot ki khya ka jongi bat kala ban shimno ru wat ya ka yo ka kot ka jongi namar ki babun bha ki badi ya ki duma ki sikrat laong ru ba ka shimno ru wat ya kata ka jingyo ka jingkot namar kala kata lupa nam kumbakalong mentali yo i bangayo sngo ru ni ki pardok jonga ki bejumlin bandi ya kini kisikat kibiri bekwi ki hong mak la ki udor lut brokhan te musko fly de ki brokhan ringalinga comment kali comment la sko kuma ka pop kala nang ki udor te ndrei to kata kalong kajing kran bira ndrei ka kajing sisa kalong ba ka WHO kala UI kani kalat banong ban penkiu ya ka tax jong kita ki duma ba ki sikrat ba ki ba ka yoi ba ka dei ka wei na kita ki lat ban yada ba kumnu ki briu ki la ban light nya kata ka jing thiet ya ba penan kam yu tau sikrat biri bat ki wei mo te kani kadai ka wei na kita ki lat ki don ru ha ki lat ba kumnu bi ki la ban kumnu bala shimet bala ban kiari la dia na kani jingdi ni duma tendai ku makalong mentahi ka perthai menta kelas dang man rem ya kita ki jingdi secret kita ki duma bat ki wei panata phiu iru nganget ya kita paket la juai itu kadur nak sarkar India kale kala ai ta kadur ban peni kita ka jing pang kansar bat ki wei hakitu ki song tendai wala kataru ngitap bon ki batap itu kadur ki sei ki le bam yoi bon bale akum taru te ndrei kajing sisa kadai kajing sisa ka bangi ngimla pan kiar la dangi khabret la dangi dal ngi pit ru itu ka sab maria thiet la dangi tap di jan rumal ru kanum shimno ita kajing sisa kanum shimno ita kajing ma te ndrei ku makalong menta kini ki jingdi je duma ko kini ki jingdi sikrat ba ki bu jingma lut ya boro te kumba ka dule chu ko ong hang ni ba ki briu hi ki bala tip shapang jing ma jung ni u secret duma bat ki we ki kwa ban i no tibat ki dan tak kumba 100% saw nak sispa tang saw nak sispa ki bayale ban quit lan ki bayale ban ino ay kata ka jing di jongki ki bala shisha ban le kunta
ti ka bomon la phi kwa ban e hamot kan jinjar ba phi phin le ti kani ka de ka jingkhen ka bala ai ka ble chu Henry nong ipi pan ba kani ka jingerap kanumla e daladi da kamon ladi shimet Henry ka longpat ka bala da ka jingerap jong professional health counselor ba kita ki medical treatments ni ka jingerap le ba ki dawai dashin ba kita ka jing consult ki doctor bat ki way ki health expert ki bala banirap ipi ban like nya kani ti kani kan bu kani kan IP kalat kumlo phila ban like ti Henry nget yang balanda ka basule hinaldi kan jinjar bha banong ban la chashiliang hawni usnem ka WHO kala ai ya kawai ka team bagani ka team ka long ba kumno ban ya da ya kita ki khon samla ki jongi ka ban sha pen ngop ha kita ki advertisement bat ki way ba kumno ba ki kin ngop kita ki jingdi jingbam ki badan ki ba pher ki ba kan thop kita ki e-cigarette kita ki heat tobacco ayure ki ba bon ma matai ba mi ki jat ki bagi ong ba dan kam shu bandi du to khui ring di no way ba kham itanat ba kham long fashion tenre kita ru kilong ki bama ki bashirkai ba kita ki advertisement baro ru kilong ki bashirkai ki bat ki bamlong ki ba ya hap na benta kamet ka phat ko jongi te kani ka team na benta jong ta usnem kum ka WHO bakata ka long makum ban ya dai ni khun samla ka jongi ban ngop ki kita ki advertisement bat ki we kani ka dor ka bang layon we ka Facebook page jong ka di IPR te phila ban ya sam lang ru ya kata te re kani ka bangi ngele ban raise ta awareness ban pentip pa ba spang jingma jong uniu duma te mai thu ipi kini ki baro ki basdang uniu duma secret kisdang hapor bingi dang khna ba hapor badang khis samla bat kade ha kini ki khun ki kini ki para ki jongi ka babu jingma ba hadu mata manen deina kani ka daw ka WHO ka penmi ya kani ka team how news nem mar ba wat ngaru ngasi ya shem la di ngamong e bang ngaru ngam padi mo ngaru ngani we bala judi teng men chua tin re kalau ki basu samut bang ngamla ban su tenat ngamla ban bang nglayele kan bala ban bang rimbang bang ngamyo ru ya kanun ka jing bentoi ban di ni te ban ha bakut kesngi ngaman sing ha ban chui no te kadi hubang ban khna ba ki parna ba ki te bhai kan ni te nglayele ban bang ni bun ma khiliang tin re mla namar ngam tip bale kadi na kamet ki jongan tip de bangam su thui ba kami jing mentoi kam bo diu ban chu thang ban chu pelut por tu pelut kai ke bisa pelut kai bi ban ngam su don jing mut ngam su don jing mentoi haki tu ki por ki bang adang khat lai khat saus nem mi e ngam lang sedang ban le tin re ban ngam sim syam ban don kunun ko jing mut ban de ta kada bang ngaru ngasapai ban e no je ban ngangit ba phiru phila ban le kata tin re la ka ngo syam jing e palat WhatsApp ban wat iki counselor WhatsApp ban wat iki jingerap nagi health expert bakum no phila ban la chiliang na kani ke jing kerni na kani ke jing di ki bala ban kata om tang ye phi shimet re yaka yeng kesam bat iki wir kumju redeli ki khna samla wat ngaro hati ki por kalong ka wiru ni ki da kalong ba benda di banga kadan bi hajing bala di banga diru nga bendi buri nga bendi ku mentu tekan mentu ayu kan kamu di ke banga fa banle tengan le bi public ken jaka ka banga la banle ke genre nga su thu ba banle kom taru sha tim la sha smak sunan ne yeng la sha kan jat sunan tim ban si nga ban chui lo sunan ti ban bun na jing ki khna samla ki badang chu sedang ru kade kata bi ke jing shem ba phim nut bandi hayeng namar ba phitep kalong ka basniu ban ya kanu no hi ka basniu kamlong ka bade phi finle amdi tam long bade hndi ru ka khata ru ye phi ba kam khata tang ye phi ni ka khata ka long rnyeng ki jong phi kala ban khata ki khun ki ti ki jong phi kala ban khata ru ya kita ki long dien mandien ki jong phi ki ban sawan hadien habut te kyar na ka badi uni khui kyar na ka badi khui kiar nak badi ki duma ki bam gut ka bat ki wei ngasutu kalong ka ba e tenre na bata jong ki babun ki bala don hapdeng di ki jingkerni di ki katu kan isnem tenre ko manga ong mene wat pat di ki jingerap ada phi sngo don kam namar bakani kala pembu jing e phi hakini ki por ki bandang wan tinggal i thu ki babun ba ki breu ki bala e no ki bala ban e no yo ni u secret biri bat ki wei tenre ngasem ba kalong ke ki ba la ban le ti phila ban le ikani bun na pedeng jongi ngi lala ban ye bat bun na pedeng jong philu phila ban
i kumju te ya menta ka don tangkat ni te sasisin nganau me pi te kani kita kasngi ka World No Tobacco Day. What i tang menta pi ni video hendrai i no sendan cerita jing em namar kala ban long ka jing ma de benta ka kwat kya ka jong pi te ya menta hi don tangkat ni te khoblei shibun ni kijing kersan ki jong pi te bat spread ikani ka video share ru shikiwe ki badan kam ban tip ikini kijing isha jong uneu secret biri barkiwe ngalaban bu ikani ka link hapo jong kani ka video khang phintip shushu shepang ki jingma hangni ka bun ba ke ka ba ka dulu chu ka batai nga shu ai tang khandiat khana mi ni su thulang te henre la ki kwa ban tip company ngala bu hapo jong kani ka video ikani ka link ba phi phila ban page bala ban share ru shikiwe ki bala ban su thu ya ka ktien pareng te sashi sin kerteng jong ka di Fernand running si kenu yang pat bi khui ba ka video what di khui kublai